kajing kublei pat kajing kerku api borokhait naga shrine Don Bosco Sohra sakatok ni sengi ngin saraki ya kesengi burom jongga Maria kan Nongiarap ki Kristan hakane ke video ngaku aban ay api katogat ni kijing batai pat kijing pensai halor jongka ni ke kerteng jongka Maria kan Nongiarap ki Kristan balay hakini gis nembala deb kidon hi katogat ni ngod kibawat hangaru kikli habang apindon kami kata kejing duai ko Maria ko Nongiarap ki Kristan to duai na benda jongi habak ki yus ngau nya kata kejing duai pede hangaru ki don hi katogat ni ngud ki balakli balai se kayarap tang ya pi ki Kristan kito gi bomlong Kristan pede kam yarap se pakidon ru hakini gi sngi pede wad hapeden jong kitu kibadeiru na kaying gesem jong Don Bosco bakhoin kiba hating namar ke jing sngo lerain ke ne ke jing sngo rem ke jong ki pede ha ke jing bom sngo thu ke jong ki sange no ban pindon kam ia ke ni ke kerteng jong ka Maria ke Nongiarap ki Kristan kadon hi ke jing mot ke bajeliu bad kaba penkemen kam tami kisenran jong ujisu kibadei ki Kristan halor jong gani ke kerteng jong ka Maria kan Nongiarap ki Kristan nakata kadaw nga kuaban ay kato kani ke jipensai halor jong kani ke title jong ka Maria nginias dang no nakaktino blegin ka gospel jong Yohanes kalenong kabak kat kenai kedekon arpo henrio arpo nyo ngi pule kumniki kibayeng hajan keding pinau Jesu kilalong ka kemi jongu kapara jong ka kemi jongu ka Maria katnga uklofas bat ka Maria Magdalena u Jesu ulayo iyala ka kemi bad ya usenran uba uien ba uyeng hangta kumta ula ong halaka kami may uni ukun jumpi nang ta ula ong sa hauta usenran kani ka kami jumpi naduga ta kapor ta usenran ula simya ka halaying hano ujisu ula ong ula kren ya kini giktin hausen ran uba uien hau kejingai sngo bah ka bakhaddu ba ujisu ula ai dehi da ka kemi kejunguhi banadu kata kapor uni usen ran ula simya ka kum ka kemi salai naduna kata kapor ka Maria ka kelalong no ka kemi jong kisenran kiba ujisu uien bad kiba ied ya ujisu paklempe kum ka kemi ka ker ka da ka pendam ka penbiang ka sumah suker keserput serpain kapensai kapensngutu kelamkin kam tame halor jong kandak balang ke jongi ke jingkir ke jingyada ke pakerpang sisa jong kane ke kami sesien hakaba ulukas padi hak kitab kikam jong ki apostol Ukren kumno kila penkre nagbenda gejingwan hiar jongomen siyem bakoen. Utok kumniki. Kili ya kendulang bun siyen banduai da kawai kejingmat
Lembat ki kintay bad ka Maria ka kamiu Jesu. Bad ki himmen para jongu. Kam jong ki apostol kalinong ka baningkong kadakot ka bakat sao. Kia lumlang bunsien banduai da ka way ka jingmod. Lembat ki kintay bad ka Maria ka kamiu Jesu. Sisisian ni semkin. Kay kata ka Maria ka le ha kata ka kenhon jong ki sinran. Kadon lang. Ha ka jing duay. Kadon lang ha ka jing ap kmilin ti ka jong ki yaw min sim bakhoen. Klempep na du bas dang ka ni ka balang ka jongi. Kipayro yung ngay kidon. Kata ka jing nyo burom ya ka Maria ha ka rukom ka bakarpang. Hoy kilas ngutu ka Maria ha ka history jong ka jing penim ya ka perthei ka don kin ka jaga ka bakarpang. Kum kata ka nong kha yaw nong penim. But ya kata ka kenhon jong kito ki bala pedyang ka baptisma. But ki bala kenya lede kum ki sinruan ki jongu Jesu. Maka kalalong ka kami. Kanong care, kanong yada. Kanong yalam. Ya ki Kristan baro. Ha kalenti ka jongki. Ha kabaki ki im kum ki sinruan ki basisya ki jongu Jesu. Na pedeng kita ki riu khuit baro ki bala pindon kam. Ya kene ka kerteng. Kanong yarap jong ki Kristan. Kiyong, let's say, John Chrysostom, ubakhuin, ulalong ubaningkong. Ubaningkong do ban pindon kam kini yang kata aga jing duway. Ko Maria kanong yarap ki Kristan. To duway na binda jongi. Ba ulas damban le yang kata na do usnem lais pa saupusan. Ulas ngutu. Baka Maria kalonghi kanong yarap. Kalonghi kum kakmi kalong kanong care kanong yada. Kabakadup iye dia ki sinruan baro jong Jesu. Ha kakti kabasbun ka jongka. Hag history jong kabalang. Kidon hi ki kep. Ha kabakas kabalang ka sem yelede. Ha ki jing e kabakraw. But ha ki ne ki kep. Ki bakam kim. Ublay ha ka saindur ka jongo ki. Ula penpau ya ka kami ka jongo Jesu ka kami jong kabalang. Kum kata ka bayaram ya kabalang. Kato ka ne na kini ki kep bangin dup kams ngutu. House name South Pa lay po way. Haba Nestorius. Ubalalong upatriarch jong ka Constantinople. Hapo ka jingyalam ka jongo pa de. Kibabun. Kilingdo bad kiwipat. Kipay riyong edro katogad ni. Kibalas dang ban ngayon. Ba. Yaka Maria pa de de Yesu ban kot. Kanong kable. Ne kakmi jong uble. Nray baday ban su kot yaka kakmi jong ukris. Bale. Une Nestorius pa de wala hikay ba how Jesu. Kata ka jinglong blay but kata ka jinglong brio. Kadonkin ka jingya pinya klat. But omdon ka jingya tali. Like no ha kata ka bor jong ka mon ka jong Jesu. Kabalang ka hikay yang ibade hoy how Jesu ka don. Sisa ka jinglong blay but ka jinglong brio. Henry ha ubade ka don tang way person.
Une historius pade ula kum hikaino. Hoi, kidon arteli ki jinglong, but kidon ru arteli ki person. Baklim pep la de kumta pade ka don king ki jingta ka bakraw sisa wad na kabinta ka jimpenim chong ka perti. To enai kren ya kita ki bro poino sa ka point ka jong iki. Habade kumta kita ki bishop kilia lumlang ha Ephesus house names house pa lai po way but haka bakut kia penbena sa sisiin kin kata ka ba kabalang ka nadubas dang kalangi kamaria kalong ka kmi uble kadon ka jing sisa ka ba kraw bat ka ba jaliu ban khot ya ka kmi jong uble namar ba hau jisu udon tang we person kim don artli ki person but ki ong kin hana ba hakata kanong ba Ephesus ki pait ba kila le ayu hakapor jong ka di ka council ki alums pait ba pait san pade but ki daya pertha ki dia khang Theotokos kabamon kakmi jonguble om dei tang ka jingka ang sisa sa Maria Henry ka jingkar pan ka jingye sign hakma jong ka Maria ko may bening hakene ka ke polite ya ka bala na ka jinghi ka i bakla to don lang ringkad bat ki khun ki jompa bat ka Maria kala don lang ngi boro hain ngi tip hi ka story jong ka Battle of Lepanto hakata kapor ukpawa khuin Pius ubasan ulalong upop jongi ki but uni ukpawa khuin ulalong se sau tau badon ke jing iet ka bakar pang ya ka Maria bakam ta me ubale riuble ya ke jing duai rosary bakhuin hakapor bakini ki muslim kilia one tour persa ki riba per ha Europe dakata ka we ke jingtmu ban pinlong muslim ya ka Europe baro ka we ukpa ba khoit ulas ngo thu hi baka balang hakata ka por pede ka don kam om dei tang ka jing start om dei tang ka bor jong ki brio henry ki don kam ya ka jing start ka bor ka bawan na pede baduk pa ba khuin ula apil ula khot ula karpat ya ki khun Kristan baro bania phaino sa ka Maria banduai au rosary bad karpat kin ya kata ka bod jong ka jingye side lem jong ka Maria bakini ke muslim pade kinum yo kejat ha kari Europe baro ka we bad kum takin how ubnai October siya sans pa inyo po we kala don kata ka Battle of Lepanto kalong ka history bakita ki sipai Catholic sipai Kristan ha kamien haswa jong ka stakas ni jong ka jingele halaki liing da kasur ka bajam ki adwai lang ya ki jing duai rosary bat ka don ru ka we ki jing tho ka ba ong haba ki muslim pade ki le yos ngo ya ka ta ka jing duai ki la kol mar jing mat bat na ka ta ka daw pade ha ka sngi ka ba bud hapo ka jing ya lang jong u Don John jong ka Austria ki Catholic ki Kristan ki la job ya kata ka jingye le thma prasha ki muslim
ukpa bakhoin ulale gumno hadian kata ke jingele tma kum ke jing sngu ke jongu pade ya ka Maria ulabu sisendon ke hinyau tari gubnai Oktober kum ke sngiburam jong ka Maria jong urosari bakhoin kalalong kata ke sngi ki kesngi jong ke jingele tma ke battle wala panto badom di tang kata ha ke jimpen bena ke jongu pade ula penrung ru ha ke litni jong ke Maria ke baki juduai sakani ke jingkarpat sakani ke kerteng ko Maria ko Nongiarap ki Kristan to duai na benda ajongi klempe ha kata ka khep kane ka kerteng ke Maria kala ke jingmut chubun de limba ke jingya sailem ke jongka lem de jimba ke bor ke jongka ke jingker ke jingya da ke jongka bagi Kristan gila job ya kata ketema persya ki muslim kalong hi kanong yarap ki Kristan house name siya jar praspa kendai kadehi hakapor jong ka French Revolution omde itang ka France baladon ka jingki hakata ka poren rei ka Europe baro ka way kalangat lang hakata ka French Revolution haunius nem siya jar praspa kendai nabinda ka sien ka ba ar un Napoleon ringkat bat kita ki sipai jong ka France kiliyale persya ya ki Papal States baro ka way bakam tama ya garo kila kwano ban kinino ya garom nagajing senchar jong ukpa wakhoy ubadey hagata kapor Popius ubahinyo kila job ya katma but kila yalam no ya ukpa wakhoy Upius ubahinyo pade sari France don bokin ban kampel lengkot no house name siya ja praspakat sound ya u Napoleon bad ki bor ki jongo la penrem no hakata ka jingele thma jong ka Waterloo bad ya ukpa wakhoy pade la polite no uladon hakata ka por hakawe ke jaga kaba ong Savona endalayo kata ka jimple line upaba khoi ulawan pai biangkin saro but hakalenti ke jongo hakinong ba per ba lemba jong kata ula day baniai kin ban poi biang sa kanong barom ula persamban late rungkin hakitaki imene ki babun balapan kentang sa kaburom jong ka Maria but hangta lele haman laki imene ulapan pau ke jing sngongu ka bakrau ke jongu pade nagbenta ka Maria ke jingker ke jing yada Maria jong ka Maria but ulapla madan kane ke jing pelait yang kamdeg ke jingle ke ba jong no brio ndai ka dehi lemba ke jingya side lem jong ka Maria ulawan phai biang sa rom bad harom pade ki pait ba kila yeng da ki hajar ngot ringkat bad ke jing ruai ringkat bad ke jing duai ringkat bad ke jingya ka ang sisa ke jing risa ke jingya kemen bau pa ba khuit ulawan phai biang syaga jaga ka jongu ka badai ka ro Henry snibok ba house nimba budhi siajar praspa katsan
Kadon hi hapdeng kita kiwe ki siem jong kata kapor ki bayali persaya ki people state ki balakwaban kinino ya kabor jong upa bakoin but pelong ya utang uwe u kinja ukpa mensiem ki Andre bomdon kanoga noga ri ka bakarpang umdon kanoga noga bor partei ka bakarpang but hakene ke jingele upa bakoi sa sisin ula deikin ban petrino sa savona sa sisin hangta ulasa katogat ne benai hadu benai Julai siaja praspa katsan hangta habala penrem sisa habala job sisa ya kita ki bor ki bayale persaya kita ki rius new uwan pai biang sa kanong ba ro ba ulale ayu kin sisa hangta haka katsan tarik ubnai September siaja praspa katsan ulabu haka hukum ke kabakar pang ke jongu ka arpo sau tarik ubnai mei kum ke sngi burom jong ka Maria ka Nongiarap ki Kristan balik ka nega arpo sau tarik ubnai mei namar bakadi bankin mau it ya gejingwan pai ka baning kong ka jongu sa kanong baro kadigin haka arpo sau tarik ubnai mei ba ulawan pai ningkong na savona balapoi saru but nadu na katakasnem si hajar praspa katsan ngiyo ya kenega arpo sau tarik ubnai mei kum kasngi buram jong ka Maria kanong Nongiarap ki Kristan hapdeng ki riu khoit ki don klempep ki babun sisa ki bala penpriang ya kene ke jingle riu blei ka bakarpang bat bala khot ya ka Maria ta kene ka kerteng hapdeng chu ki to klempep wei uba pau kam hakmat ulong hi udan Bosco ba khoit but kadonro kadaw balay sa Udon Bosco bakhuin upen priang ya kene ke jingle riu blay ka bakarpang ha ka Maria kipor jong Udon Bosco kim simla longkin kipor jong ke jingsuk ke jingsai na benda ka bala ka sarkar Italy kam simla long ka sarkar Katolik ni Kristan Bun kimbangi ong pade kilalong ki anti-clerical. Ki bayale persa ya kabala. Ki bakinino ya ki hok jong kabala. Ki bakinino ya ka spa ka fau jong kabala. Kita ki school bat ka hok ka jong kabalang kin sisa. Ha ka bahikaya laki jong ki kun bat kum ta terter. Day tang katang. Kapor jong Udon Bosco ka lalong ru kapor hakaba kiwi pat ki jait sect kumbangi ong yaki ni ki kanhun na kiwi kiri pade kam tam na bar jong kari Italy pade kilaya one tour sa Italy ban penkelaya kita ki brio ki balalong ki Catholic sa kata ka kanhun ka jongki but kampau nam hapden jong gitu pade ha kata kathain ha kata ka jaga patri Don Bosco ki lalong ki waldan shit but yau Don Bosco ki la kida isi sisa but kedonro ki por ha ka ba maki ka to ganingut na ki pade kila wansa ko aratri but kila persamban peniap yo Don Bosco Udon Bosco da kata ka jings ngau tu lingdo jong jings ngau tu Kristan ke jong pade ulas ngau tu
bahakum kane ka kepade kabalang ka don kamkin kata ka jingya side ka pakarpang jong kane ka kmi jong kabalang banna kata ka daw la khot biang ya ka ko nongiarap ki Kristan klempe ki khun chung don Bosco ba khoit ka chabakile da ka ba ko nguru wartat ya ka jimpta jong udon Bosco kila pen priang kleng ka perthei ya kene ka Kristen jong ka Maria kanong yarap ki Kristan ki missionary ki jong iru ki balawan sa kene ka Thai Northeast India ki jongi ki don kin ka ta ka jingle riu blay ka kerpang ya ka Maria kanong yarap ki Kristan ha ka jingsem jinge ka jongki ha kene ka mission ka ba sisa ki kot kerpat kin ka Maria kanong yarap ki Kristan yarap yang i ha kene ka jing tray mission klempe nginge sisa kumbala pen bina pertheiru ka jing roy ka jing kiu jong kabalang Katolik hang ni ha kani ka Northeast India baro ka we kalong hi ka kampulna baka Maria ka nong yarap ki Kristan kale mangilele ki ba im ha kani ka thain ka rika si rija intia ki missionary ki jongi ki baningkong haka bakila tei ya kata ka imene baha Shillong kim sim don cingat atin ye ruem ban pen kentang ya kata ka imene ba sa ka Maria kanong yarap ki Kristan ay burom haka but buya kene ka mission barogo we hang ne hari ka si but ha kene ka Northeast India barogo we haga jing ker ga jing yada jong kene ka kami kabadei kerpang kanong yarap ki Kristan kane ka title pede kamut baka Maria kami yarap ya ki wepat de kane ka title kamut ba mangi ki Kristan mangi ki Katolik ngedon ken ka hok ka ba kerpang hakma jong kene ka Maria kumbanong no ka Maria ka don gedeiti banyarap yangi kadai gedeiti ka jongka kadai ka kamram ka jongka kadai hokin ba ka niyarap ningkong yangi ki badha karukam ka bakarpang yangi but ladade kumta pade makaru ka don ka hok ka bakarpang kin halor jongi ki khun ki jongka kane ka title jongka Maria kadon kerpang arteli ki jingkit jingmat wat nak minta kane ka por ka baminta ka jongi kin ningkonge kayarap yangi ha ka jingi mensi ha ka jingi le ka jongi persa ka pop persa ka jing snio persa ka bor jong ka jingiam persa ka bor jong sui du krei ka Maria ka nong yarap ki Kristan ka don ha senda jongi bat kaya le makaki daga bor ka jongka daga jing don ka jongka kum ka kami bat ka jing kit jing mut ka ba ar pade hoi wat minta pade tongin om pin madan lot ya ki barkhoi tongin om weng no ya ki jing ya pher ki badon hi ha ke imlang salang tongin om no ong sisa kano ke jinge ru kalong hi galenti ka bayalam sa uble kam don jinge pher ye ruem hapadeng giniam ba pher ni sem hang ni wat ha ke ne ka por ka ba minta pade ki don kin ki kan hun ki bayale persaru ya ke jinge ka ba sisa ka bade ke jinge ka thali
Kibor jong ke jing sni wat ha ke ne ke por ke minta apa de. Ka wat lad wat lendi. Man pindu no ya ka balang ke jongi kin ya ke jingait ka tali ke jongi. Man ha ke ne ke jingele ke jongi minta apa de. Hoi ka Maria ka don. Ka jaga ka bakarpa. Kalong ke Nongiarap ki Kristan. Mangi ki Kristan, mangi ki ba nyew koridor ya ke jingait ke jongi. Ngidon kin ke jaga ka bakarpang bangin ya fetri. Ban karpadi ya ka boria side lem ke jongka na ka benda jongi but klempe. Ha ke jingya side lem ke jongka ke jing tup id ke jongka nginio ya ke jingjo. Kani ke kerting. Kumba uju ong udon bos ko bakoin. Kalong ke kerting ke bedon ke bor ke bakrau. Kejing modro ki babun sisa, bad ki bajeli uru sisa. Kam tame. Mangi ki Katolik, mangi ki Kristan. Ngidon kanong ker, kanong yada. Kabakarpang ha kini ka kami bening bay ijong. Nginum lerain ben pindon kam no ya kini ka kerten jong ka Maria. Ngin kemen pen ban, ngin sengul sarong. Kadai kakerting ka ba pen kerau yangi. Da ka ba pindon kam ya kata kakerting hakamat ka jong ka Maria. Ngingilaban ongkin ko may bening bayin. Hoy piarap ya baro. Pilong ki jingko jingkia jong baro. Pilong ka kami jong baro. Pilong ka nongya sai jong baro. Reha ka rukom ka ba kam karpang susu. Ngidon ka jaga ka ba karpang. Ha ka donut ka jongpi. To keto dayangi. To rito sumari yangi. To sumasukir yangi baro. Bakam tami. Ya kabalang baro ka way. Kabalang solensar. Bang nginyay niya ka jingay hadu ka bakot. Ngin penpriang ya kene ka jingay. But sisa. Ngin im ya ka jing im ka jongo Jesu manlakas ni. To kami bening. Kanong yarap ki Kristan. Kan pi yapi baro ta ka jing it. Kan rigan sumali yapi. Kan kerku yapi. Kalong ka kami kabay. Don hasenda jompi. Kam tame. Ha kapor ba pi sem yele di. Ha ka jing yele persa. Kano kabor kabas niya. Ujisu un kerku yapi baro.